Halo, Sir. Halo, namanya apa? Tentang kita bisa belum? Buat itu. Hadian balakut nyosni bala aipor kah nyautrap National Youth Movement yaka Executive Committee juga Khasi Hills Autonomous District Council ban pentrekam yaka Land Transfer Act namar ka jingyo lad ki breu banabar jela ban thiet jaka ha Meghalaya kinong yalam bat ki dukhat kani ka seng kilatur ka kharsau tarik sha office ka KHADC banyakran halor kani ka man Hendrai kibor jongka KHADC kila hukum yaki pet ngor ban khang tala baro ki kherdop jongka ni ka office khnang baki breu ki banabar kinom yo lal ban rong shapo hadin katu ka ni minute uba tebor pathau EM Land and Revenue baru Deputy CEM ba PNCM kila khot ya kinong yalam ka ni ka seng banyakran Vice President Marshal Lingdo nonglaj ulaong ba kajingwan tur ka seng kadai namar kajingbam patyaw kibor jongka council halor kajingdawa jongka seng Hadian balaya kendu ya UEM uba marshal ulaya tho nakaliang UEM ula ai kajing kular ban shimkhia halor kanikaman da ka ba pentip baka council kala thau da ka special land committee ban pejbenia halor kanikaman uba te bor patha ulaong ya kanika kam amla ban shule thurmur namar ba kajing de jaka kalaya na ru usnam khat khandai spa khandai pusau bat kumta ulaong lengba ka special land committee kan pejbenia ashwa halor kanikaman bat an sakhot hajir ya urang basnong bat kumjuru ya usiem ka hima melim hakane katayo Jingwantor jong seng mentah ni po district council ni kalong namar bala sitayo mentah ni nak debu kajing thwa sitayo kam jen suak nak debu kajing thwa habai dai bat kajing yo thiet jaka di an jong kini ki mendiat ni kita ki nongwei ha ki than madam ting bat sibun tli ki jaka pumbak ki yo i hang ni po selong ji kala bun ki kajing dia thiet ti ni nak debu kajing thwa habai dai bat ka kani ka ban pentrekam no mador dia kani ka section 3.1 jong Land Transfer Act 1972 hang tu kala de dosai ba uno nongwei la ni utau non tribal umla bu thiet dia kini ki jaka ki bahap po schedule area ngila ada biakran ni kata buat ni kami apa yang kedua UCM tu kesini yang kedua ubak pensengan CM ngila ada biakran ni kita yang baik ba kejingjia tadi kata ubak kebakia nam tak kalawai bat kapateng dong jat pendiau lasai raja ba badan labun kini ki labun ni ki mendiar hang ni po jaka ka jong ni labun ke jakati kuma pilai dan biskit hang ni hapo India jami bila yuihi iba labun ni la du di jaka bila du di jaka du pa bila kala nongwei kala ka jong kali teling ba jong kacing bam simpia jong district council ling ba kacing telat jong jing terikam jong district council kani kawan kebu kacing ma namar ba dia mentahi ke mobi ka tamar wat chatia kala lek bun ki jaka ki bila dap chiet ki muslim bun ki jaka bila dap chiet gini non tribal ki ba ki bun jat ki jat bendrio ki ba kimdai ki nong song snong ki ba ura jongka dalam Meghalaya di haka section 3.1 jongka Land Transfer Act 1972 pila UI berkala ada keren sai hang tu ba na du usnam ka knai spa nyo ku ar shadian on amla dali le am bandi ki jaka puta la ding khandau snap sa ki non tribal Dimenta kumbang UI hang ni kidan ki bala ayo pataro kita kinan tribal ki bakiet ya jaka joki haus nem kendai pusau haus nem kendai pendriau kita kata dei ko la ba la de penting pa ya ka Land Transfer Act ke hang turo ka kedau biang wat ya kini kinan tribal ro ki bla de dan ka jaka ka bana du snem kendai spa nyu ku ar mensua ya kita ngimla su beli ai namar hak tu kuar ka patmi kini ka ar
ki handrai hang tu la de penisai bala kru sai ba omlahi wat kita ki nan tribal ki beden kita Jakarta omlahi bakin dia cha ki bam dei ki trai jelal ni ki trai bi ki trai muluk ti kani kalau enggak ika ba pendam ba pensat yang sen hadu bengin dapai ban wan hang ni ti kumba pilai kumba ni la de kran bat uba penya bat uba pensengai mentu sendiri uang ban hana ba ni hab ban khat ya kita ki diu dah kata diu proses dah kata ka kular ba pilihan te halor ka tu ka jing wan tur jong ka sang hang ni ti na kaliang jong u yam jong kalan u ba dei ba ti bor pa ang ta bat u TCM ba PNCM te kila khat ini begini keren cepo bat ha ba ya keren bat ki kila ong ba ni ai ku blai ya sang chnoi amro ba kala wan ra ya kani ka issue namar ki ong ba maki kim tip maki ki song hang ni kim dan ka jing tip beri kan ni te na kaliang ki kila ai assuran ya sang ro ba bagi ong bang ibu ya ni ka nyaus ni lani kata namar hadu mentak lalong spouse ni ki ong ba kadang long nomor ki hab niat kata diu proses tiki ong ba kalau long stat pelat henry nakaliang sama district council ki ong ba kila ada biak khamat ni kila don ni tak special land committee tikin khat hajar ya orang ba snong jong ketika madan riting takin khat hajar ya UCM jong district council haban ya UCM himam liam bakin ya keren habay dai bat kani kapang te nakaliang jong ba tibor ong ba hapo jong uni ubnai kini ibarat hat in long ki bayat inti ya lada kadang kanu ro kin khat lang ini ya kaseng dungi makin ya keren man pensai lada ka district council kam hadu kata kinut ban bu ka assuran ba lada ka district council ka kampat lia ya bidai bakni te suwa ban kot uni ubnai kin sapin i ngi ba hadu kanu ni ka proses kala ayat ya bangi ya keren mentangi ong ba nakaliang kaseng dungi wan hi kwa hiba ka district council kan dan ya kanu ka kompeti ka belong specialist ban pek ya ka lan ban pek ya ka khandau ka siap yang jat review dia nakaliang tu kiri ong hawat ni la dan ni kata nang taki ong ba kin sa sna su ya sibun teliki an ki ban penklan dia bakut bakado la ong ba ka district council dia kan ni try ringkat seng hakaban ya pek ya kmi ya ka jing ka jing san lani ke kinu ki benta ki ba kata ya ka khandau ka siap dong jat ben riau dia nakaliang ka seng hi sa sisian ro ong ba lada ka district council nani kanika lauda UM kalan nani UCM nani deputy CM kim sim kya habe dei bani kani kadang long tang jing sedang jong sang dia lada kapai kata kapuar ba nyimban sia bangin hakwan da kawai diti ong ba CM ro umdan atau deputy CM ro umdan tingi keli sayo UM ubadi ben pej kalan pitar ki ong ba umdan lada umdan ke ngingin numki nang ni tat hadu ba kanu kading yakran kapanwan bangin tu ba hoat nak liang district council kala sim sisa ya kani kajing ujor jungi persa ya kita ki mendia ki ba wan cit jaka hang ni pok jela jong hoat mo hak tu sni bangi kendu ya ba PNCM ba peniat CM keren sai ngi wang ba hoat kadon ka an ai kumta tang ba uang hana ba hoat ya kani ngi haban khat ya kita ki rang ba snong ni haban khat kita nang ihap niat kita ka diu proses kai haba pila de bi bala de penkain de pai ka an ada penkain de pai ka ya ka an juga district council hang tu ada mention clear ba om 6 la ban dia 6 la ban dia ban tiat hakim mendir henry balikan hab ban dan kita ka diu proses kalau long no kum ni kan haba penyap yu beriau menta 4 kem yu beriau nama latip bu penyap beriau tema 4 kem hab call explanation swah bu pensai swah banga penyap ni yang aliak kumta kaan kam di benlang kumta ka district kon kadal ka jong kapawan umno bakan le bakan jerat sendan ya kita ki jaka ki badan hang tai khnang ba ka lawai ba ka pateng jungi kan em bat kan ne kan kadang don ka khandau ka siap PE hi ba ka jat beliau kadang em la ka jat beliau hi ka bam ton syu la ka jong ka khandau ka siap la da GIA nang ni na ka jaka jungi subu la sai ka kut singi sai ingin pat ki kasi ki jongi ki badan sakleng kari India ki bahasa stu ki wat ki badan sabaro la da jan kanu thmala ni dan kanu ka jinge ha bakut singi kinwan kin haban wan phat hi ha ka alung kumba ni phat si yang ka kemi hi kan ka ju hi kan kani ka de ka kemi jungi kani ka de kendo ka siap jungi ti nginum tan lat hi bangin le sai lat bangin wan phat dai ha hala ka jong kari ti hadir nang tangi kendu sa yo namar ba ong ba ka pha be kendu ba ti bor pathau ubade UM jong kalan ngila li kendu yo ba ti bor pathau ro ngila kan ba ti bor pathau waktu singi par uang ba ka ka siti ka pat poi hu ti uang to ngan sa sim kya ha be kani henry ka jing bu por jong sang kumba bu hnyau singi menta kala pai hadu ship house ni henry ngi kami i kanu ka action ba district council ka sim ti kam kani kal ka pelong ka sang bangin haban wan tur hang ni bangin pen kendet ya ki ba pi haban le ai ha be dai kani
pa ki ong kuno hot mentah ki ong ba ya kani ka isu ki ong ba kala don hak po proses ling ba jong ka takalan special committee ka jong ki ki ong yang iba hakani tayo ha uniu tayo hi mentah si singi ha po jong yang uniu tayo hi mentah si singi si kinong bakin song kata ka special lang committee kung mga laong bakin khat hadir yo siem jong ka hima meliam ikirang ba sunong nang tay tia nakaliang jong ki ong bakin pendap tia hapo swaban kot uni ubnai kumat kini gi ber khat kumat kila khot kila dap ki ong tia kata ka promise bak assurance ka ai ka district council ini ha bedi tali ka jing ai daw kalong baki ong ba na ba kajing bu por jong ka seng ka jong ni hanyau singi kalong ka bakloi palat namar ki ong baki hapania dak sibun tli ki proses tagi diu proses ki ong kilabun kita ki proses ki bayat nanta kin habyat ling ba jong ka land special committee ntakin sapai hang sa hapo ki kabun ka kada kajing ya karan nang hapo ka baki ong bagi liam ta ti kata ka di kajing adal ki hendrai nakaliang ka sengi ong ba ngim kwara bingin song kita gi ya kani ka badai ban le ngala pen so hang tai ro mentala da nunu briu la le ka iga babakala la develop si sabu pen kedia ya kan tekan yu stang mensu kembe ju direct kat kala ni sai direct ba ini kila ada penting dikena ya kaan jong ke district council ikamat maki kila di ban ngat baik direct baik hak saja ke district council ka di ban khat iki halo kenu ko nong rem ka ba pio ai kani gajaka kumnu pila ban yo ai kani gajaka ba kanu kam kini ki kot patagi kay ro manu ba issue ya pi le se ka dei nak po kahima kani le se ka dei no orang ba snang le se ka dei nang nu nang do ke kum ka district council ngi nang ong ba ka jingdan jong district council ka dei namenta banyada yang ngi ki beliau ki barit pai ki minority ba ang tak daw ka sarkar India ka sa ai ka district council i autonomous district council hapo ka jala ka jongi namar ngidan si ngidi ki beliau ki barit pai handing ngidan la ka jong ka kariti kasensyar ka khadar ke kumbai pila juyo ihi baka seng ka juyang hi hakibun tli ki daw ba ka dei binam tang kindau ka siap banyada hi ya ki kindau ki siap ni ya ki jaka ki puta nakabenta kalawai bat kapteng jong jat bendiau te ka sanghi kan dia yang nong rem bai hakani namar kaan kala adan kamdan kamsu bandaya keren da kumoi pat tharai kini ki basong hangiro ki di bastep te la kim tep ro ngaong hangni ki MDC ki CM ki gerang ba syong lada tim ya tep habai di bakni kaan wan hapo office jong seng office jong seng sumayam ka kluai ban ai tuition yaki lani ban pensung thu yaki halor ka jingdan jong kini ki an bat kumno bangin yada bangin pendia ya ka kendau ka siap lani ya kita ki jinglong kerpang jong ka ban rio jong ni MBD bukan ni jingwan jong ka HN YM untuk ka South ki lawan ni kendu ini ban pensnow ya takatan ka jingtit jaka jong we manipuri po maran ting tenakaliang jong masinyo itu ka city jong ki tinggal form ni special land committee ka ban study ya kan yes markum ba pitip hi ni ka jaka ka ba layo adaka jingtho nak senang ka dinaru 1994 mo te ladangi keren ni ka land transferak ta kamri ka subject jong ni subject state tamba nakaliang jong sa simkhya ka ni bangen pen involve lang state to ben pe kana mangina ban ya ta kalti ka ba long legally ka ban biang kana ba ngin la ka jinge de nakaliang jungi ila form special committee kini mentak tio banwan ka sasyong patkan sa study kini nama kala involved na 1994 class 2 ibun ki bangyable ika pa nakaliang jungi sim kia kini ngin persyang man pendap kam kulo tamba ngin persyang ba kan committee kan kot marang ni kala involved ban kot bang kini sinong ini keren habedi begini kecing ai kot ceka snam natangi hap kot ya usim juga himamalim makani kawan lang ka bentate ni kwa ban pendap kam kulai kene nakalian jungi nyele ka pala ban pendap kam kulai kanang ba ni yo ban berkat awe de kene kam jong jing yo ceka jong manipuri ai pi nomor 1994 mo ya kata te ngala ban ong bahaka tem jong tengam tip sya tenre yo kaladon diktip sya ngam tip tenre ni sotna bakini ki sanggiwan itu ini bede kene te nakalian jungi ngin sim kia kene bangin sapet nomor pistu haka nomor kalan transferak te kamde state kamde ka council subject di state subject di bidang ihi kalan ak jungir kadang wan 2021 ya ka bangi dangele ban ya penbet bha kene kanam baka jing terekam ka lan ak apoka sectional area kan long ka bibit pabiang kanam ngila ban prevent ko mikini kan ban yada ya jing wan tit ka ji bomde kasih ka celah ka jungi